Tengi ai u BLEI fi baro ki parabungit ki bedan ni kapor Bible study jong ka Balang hang ni yemani bat kum jo ru fi ki ba sngap ni Bible study lungba jong ka YouTube channel jong ka Balang. Tengi laya puli si Phang Jingduwai hadu menta hakini ki sanpotli ki beladap ki jing puli jong ni si Phang Jingduwai bat hakatayo ko beladap ni laya puli si Phang JINGPYNKHIAH jong JISU yo tu briu ubadan harut jong katu kapung ya ka balakhot Bethesda ubriu uba bomla iaid la life of rasnam bat kumno bo JISU la PYNKHIAH yu tementapat ngin pet ya ka wipat ke benta si Phang JINGPYNKHIAH berkata kalau ke jing ai bor ke jong JISU ya ki banget hu bagin PYNKHIAH nomor hagini gisngi ki jongi utra JISU PYNKHIAH kumno ki briu kadai da kajing penkop bor ke jong u ya kita ki banget hu baki kin PYNKHIAH ya ki ba dan kajing pang kajing sistem tenginya puli kumno ba la PYNKHIAH yu ni briu but ko kebalap kebangilap pencem ke kam ki apostol kelenong ke balai ke dekat ke beningkong hadu ke basipo ke kitab ki kam ki apostol kelenong ke balai nadu ke dekat ke beningkong hadu ke basipo dengan puli kini ki dekat Tiu Petros badu Ioannis kidang leit kiu syaka temple haka por Jingduwai haka bakhandai beji baladan we ubriu ubadko nado ka kapo ka kemi jong u ubakila ba ye ubakila bu halaga sngi ka khyrdop ka temple kaba ki khat ka baitanat banpan ka jing ai isnai na kita ki bay leit rung sepo kata ka temple uta habole yo yo Petros badu Ioannis bakin salit rung sepo ka temple ulapan banyo kejing ai isnei u Petros de habau la khmi shan hu badu Ioannis ulaong to khmi hangi kumta ula khmi dengong yaki bau da kerman banyo ai naki ndre Petros ulaong kerupa bat keksiar ngamdan ndre yakaba ngadan nga ai yami Haka kertang u Jesus Christ ubana Nazaret tu yad badula sim u naka ketika mon badula penyang u te kumni ru ki kejat bat ki mat sola jung u kila khlan badaba ula kendrong jat ula ieng bat ula sedang yad bat ula leit rung lem bat ki sepo ke temple uda yad uda sit bat uda yero u BLEI baru panj ba boro ula yo u bau yat bat bau yero u BLEI bat kila yathu u kila ithu u bau long ta ubala jusyong banyo kejing ai isnei hagata ka khyrdop ka baitanat jong ka temple te kila dap da kejing sngo bat da kejing sngo lingo ya kata ka balaja u Tong ini duwai. Kokpa jungi bhabneng ngiaingo eme try bamela iPad ingi kum kani kalat sesisin pat bangin pelongi kani ke Bible study ke jong ke Balang hakani ke janmet ngiaingo eme nakamenta ki bangela yo ban puli si Phang JINGPYNKHIAH ka jong me try ye ki briu ki badan kam ye ka JINGPYNKHIAH ki khotmet ki jong ki ban menta pada try bangi puli komno ba mela penkop bor ye ki syakri ki jong me try ki banget hame nado ki Synran bat ki we ru hadin ban PYNKHIAH komjo ru ya ki briu ki badan Pdeng ki jingpang bat ki jing sitom ki met ki jong ki tu rap mingi kan rat ban suthu ye kani kejing IT kejome kejing penkop bor kejome ye ki brio kejome khnang ba trai
ginla ken ban penan kam ya kata ka ba me ai hengi na ka banta bukan long ke jingker khu ya gi weipat ki paraman sim try to kurkhu ingi weipi wei kat ki ba dan banta ni ka por hakaban ya simta ka ni ka Bible study la ka long hang ni yeng mani ne ki turu ki bas ngap ding ba jong ka YouTube channel jong ka Balang ai bangin da yo try ki jingker khu ki bakan sai tam ki jomi lengba ka jing puli jungi ya ka htien ka jomi to sngawa try ki jingker pa jungi to da map ki pop ki rengkang ki ba masyam hangi na bangi pa ni gini baro haka kerteng ka badan bortam ka jong try bar unong penem be jungi u JISU Christ amen te haka ni ka jing penkhia ngin shu pen ning kong ya ki katukan ni ki jing kren ki jong try JISU ka be dei bat ka jing penkhia de ki breu ki jong ya ki bangila ban syam na ki katukan ni ki benta jong ka testament ka batmai katala dengi pet na do ka sedang habo try JISU udang dan hakani ka perthai bad habo la thong ki khat arngut begin long ki apostol ka jong ula pha ye ki ru bakin let siki snong jong ka Israel ban penkhia ye ki brio na lor ka be ki suit bad ka bailap ki gospel dengi pet haka Gospel Lukas kalau nong ka bakhandai ka khot ka beningkong hadu ka baar ngisam ru Gospel Marcos ka nong ka balai khot khat lai hadu khat san tutong nyepet ka Gospel Lukas ka nong ka bakhandai ka khot ka beningkong bat ka baar hang tu ngisam ye ka jing pha ka jong try JISU ya ki khat arngut Te ula khot langi ki khat arngut badul ai ki ka bor bat ka ikter halor ki ksuit baro bat ye ka ban penkhia ye ki jingpang bat ula pha ye ki banyelap ye ka himau blei bat ban penkhia ye ki bopang tingi puli tang du khat baar kini ka ka sien ka meningkong ke bangi syambu try JISU upha ye ki bebut ye ki nong bot jung bakin leit banyelap ye ka gospel ban penkhia iki bapang ban be no iki suit bat kata ka ye beteng hagi pateng ki ba buat pan khamadian katukani jongkani pan ngisem sa kabaupa omsyo tang ki khat arngut ki Synran ndrei upha iki nyu phongut hau Lukas kalnong ka basfo ka khot ka baningkong ki buat hi kini kilanong kalnong basfo ka khot ka baningkong leitho ni ya ka jing sedang ka bapha ya ki nyu phongut kinong buat ki jong ban let ban nyelap ya ka gospel ban penkhia ban puli tu ki khot te hadien kini ki ru utrai ula thong nyu phongut ki weipat bat ula pha no ya ki haswa khmat jong seki snong bat ki jaka baro seki ba uhi unsalen baru loong ya ki kajingot kebun sisan rei kinong trei ki khandiat namar kata tu ya kerpat phi utrai kata kajingot bon phano ya kinong trei sia kajingot jung to khilet no hakmi nga phano ya phi kom ki kholang brot na pedang ki suri wadra yu saipan lemni ya ka yarong lemni ki juti but what khuble yeno ru hakata galanti syagano kono ka ieng ru ba phinrung to ong shwa long ka jingsuk ikani ka ieng ladadon teu khon ka jingsuk hangta ka jingsuk jong phi kan ya syong halo jong te lada omdan kanwan phai pat phi bat phin ya syong ya yai syong hakata ka ju ka ieng da bam da di ru ik ru katba kin ai na bakadei yonong trei ban yo ya ka bainong wat kendria no na ka ieng se ka ieng bat sekano kono ka snong ru ba phirung bat ki priang smo bhai phi to bam ik ru ik bala bu khmat jong phi te pen khia ik ba pang ki badan hangta bat to ong haki ka himau blei kalawan hajan jong phi kata ka dei bo try JISU
ule hagapor bodang dan hagani kesna kando upa ikinong bot jung daga basdang nagi khadarngut ki Synran nang ta beteng sekini ki nyu fongut badlase udang pha sisu hadin te kayat kumta ka JINGPYNKHIAH ke jong u daladihi ki babon ki pajma nre upharu i ki Synran jong u bikin PYNKHIAH bandalapoi ke por pat ke bon IT no eladi la sanar fnai u ulayam badulami pat ka singi ke balai badadian ke jing mi pat ke jong u ulai kendo biang ki Synran bada ke jing kendo pat ke jong u bagi Synran kata galong hadian jong ke jing mi pat ke jong u ni puli haka gospel Marcos kal nong ke bakhat sau he kal nong ke ba khandriu ke khat sau ter ba upan kop bor ya ki Synran bakin leit ban PYNKHIAH ya ki briu bat ban nyelap te ke gospel ke jong Marcos kal nong ke bakhat riu ke dekhot ke bakhat sau ter dong nyepet igini dekhot kani kedai hadian bo trai jisu ulami pat nagi bayam hadian te ulapau kita ki khat wengut hi katba ki syong ban ki syong bamlem bad ula penram ya kajing bom ngai bad ya kajing ka dono jungki namar bakim ngai ya kita ki bala la yo i u hadian bo ulami pat ulong ru ki to leit se ka perthai baro bad to yalap ya ka gospel haki ben riu baro tiu tau banget bad boyo pen baptis an pen im riu tau banget an pen rem kini kidak ru kin buat ya kita ki banget haga kerteng jonga kin ye be no iki ksuit kin kran de ki thlit batmai kin ra no iki psen bat lada kin di ru ka penyap kan ampen sniu ki kin bu ila ki kti hagi bapang bat kita kin khia tegani kedai ke bau trai su la yathu lupa om tang ki Synran ni riu om kita ki ban sanget hu ni pet biang tu khot ke bakhan nyu ke sedang gumnu ong kini ki dak ru kin bot ya kita ki banget ki kita ki dang bah ke kerteng ke jong trai jisu kin be ki ksuit kin kran ki thlit batmai kin ra no i ki besen bat da ki di e kono ka bi la ne ka penyap kin nam lelei bat kin bu e ki ti ha ki bapang bat kita kin khiap la ne kin jam to ngasrai nya kam de ka ni ba ka ni kam de ka bu kran tang ye ki Synran ndre kita ki ban nget hadian balayalap ki Synran haki habas dang tu ongken baki ya ki Synran bikin leit no sika perthai baro banyelap ya gospel dan nang tau seong pat hudkhot bakhan nyu bagita ki banget kan buat haikin buat ki dak yaki berkata kalong bikin le ki kamba bat kawai ni kita ki kamba kalong bikin bu ki ti jong ki halor ki bapang bat kin nyo JINGPYNKHIAH nalor bakin nyelap ke gospel nang ta kabadai simet bat kiru ka komot kawai ka bau ong ka tu ka bau ong ni kin be no iki ksuit ka taru ka diga JINGPYNKHIAH hi kin be iki ksuit ni ki brio ke bayo pang ksuit nang ta ladadan ki besen ke komot ki kilak menlong ka bor jingdum ki besen bonsin ka thau ka bor jingdum lani ki besen ka ki ba sisyaru kini ki Synran kini ki banget utrai jisu kin chusim ki bat kin chu ra no ki lani kin penyap ki kumto kumbule apostle Paul menba udang dan ka wei ka dolenong ka bekerteng ka dolenong Malta haba kidang yes aiding namar bala hajing sya ka ngam kata ka jahat ka baki ki yasong te kilaya khriat kilaya ji yes aiding ta kadang sading we busan namar ki khar ki deng ki bayo ki deng Synran kat ki bayo we busan bomi nak pedeng kita ki deng wan par ka kti jong apostle Paul te gitu ginong ki trai sinong jong to dolonong
ki perkhat bon sayap ndrei Apostle Paul sukan ter tu bersen hagading tu bersen ruhab no hagading te kumbo ong trai Jisu sakawai pat kabaki gile kalong ba kata kalong iki simat kajingeda ka jong blei iki simat bala de ki bam ya kano ka jingbam kano jingbam ka penyap kamat ka balong bi yaki kin lele te haki singi ki jongi mong ya sengo teng teng ki bre ki yo jingbam ka ba penyap ka bala ba kata ya kamat jungki ndrei la da ki dei ki bangen kin lele kata ka dei ka ba phla mo tengi ngimtep ka nusin ngila bam ki jingbam ki balong bi bat ngim sim lele te nomor bangidon ka jinget mo te kita kidai ki jing ye thul pa ki jong trai Jisu but ha kapor ka basdang hadien kani ki Synran ki pendap ye kata ka bui thul pa mo ka sedang shwa ki Synran nang ta hadien habut sekiwe pan tengi ye pulih kani kalnong ka balai jong kam ki apostol ye kata ka ju hi to nginya pet benia ikani kedekot ke baningkong tiu Petros bot Ioannis kidang leit kiu syaka temple haka por Jingduwai haka bakhandai baji to kamut iu kani ka por Jingduwai kamut iu kani khandai baji ngatrai ngi de bon stu ba haka por hadien jong ka por jong Daniel se kitu ki por ki bah Pdeng Daniel bat ke jingkhayu trai Jisu kami ka rukom Pdeng ki jiu ba kin bo lai sien ki jing ki por Jingduwai ki bokong san tang baki duai tang kita ki por ndai lai sien ki por Jingduwai ki bokong san bakin kiu syaka temple ban leit duai tiu Daniel tengi kan mau mo uru duai lai sien chisngi bat ujuplet ki jing khangit ki baphai sifang ka temple Jerusalem namar bakidan hari nong way Babylon tenrei umla abanet syaka temple rei uplet ka jing khangit bat uduai te ka jing khan sngi jong ki jiu kam sedang na ka por khat ar baje steng senya ku makhen mangi hado menta ki jiu hoi bat ka perthai to ki ya ki khan ni dan kam bat ki ki rei ki nyau ya ka kenta ka ba sedang ka dei nru baje kamat ka sedang ka por jong ka sngi nribuje tagaman ong kasngi mentah sngi mo kasdang menom dei khat arbuje mena menmiet dei mena mestap nribuje bat kakut khat arbuje menmiet te ki bentai kani hakil sau benta kamat kaba lai kenta nadu ndriu du lai kenta long khandai buje dah khandai selai kenta long khat ar biji khat ar selai kenta long lai biji janmiet nang ta lai biji selai kenta long ndri biji te ki ong ya kata ke kenta ke balai kedai ketu ke bangi nyoi kita ki lai telikan lai kenta ke khandai ke khat ar puis sakalai biji janmiet tega kenta ke balai kedai ke por Jingduwai ke balai ke baningkong kedai khandai biji ke baar kedai khadar biji ke balai kedai lai biji janmiet te hangni ke transition khasi long khandai biji ke don diat ke jing confuse ni diat nomor ba kedai na kerkom bang khenya ke por tenrei na ke jing tho ki batikna bagi tho kinong batai ke u blei kadai ke lai biji janmiet te kam dei ke khandai biji mstap te pi la dang inyo sngi da ka khalar biji menmiet besdang ka steng senya te kan poi khandai biji lai biji ke dei baning kong lai biji mstap nriu ke baar khandai ke balai tenri ki jiu ki sedang ya ke sngi nakapor nrubuji tapi bat kani kerukom jong ki jiu kala ya de ki bonsnam bat kumta kini ki Synran ru
wala bon ki jong ka nyam ka berim kim isimtashu kum ka jing kenya namar try jisu wala dep IT le de kum khunlang berat banlong ka jing kenya namar ki pop tiki ki mili isimtashu bani ai ki jing kenya si ka temple tenri ki don ki pat ki ba shongnya ki ba dei haki rukom ki berim ya kata pat ki le bat kata kalong ban kum gani ban ya duwai syahaga temple kum leit ki bampalong stan ki jiu te u Ioannis baru Petros hangni pi hadien jong ke jing mi pat try jisu ngila pule bon ki jing pensakmai ki Synran ki haban pedri ki haban le sya jingai sya road ke duriau Galilea bater sitar ta tingi ipat hakesengi Pentecost ki wan lumbiang haju biang mdei tang ki khat arngut reisis pa arfongut ki bangin barang tu u Petros de nongkren ba khama pau khmat bakren khambun ki te hadien bola dep kren u Petros hakesengi Pentecost layalap sibun ki breu ki kala ka bamot lah jarngut ki breu ki penyeso ildi syakabalang te hadien kata ladep kata ke jingeseng ke jingelap ke adai ke por badap lese ke singi ke bubut badap ke kenta ke balai bani duwai Petros badi Ioannis kilik kiu ke temple tekat bagi dang kiu ke temple ban duwai iakynduh unu brio to te kani ka dekat ke ba ar ke thu ya ki details teter ban ladon we brio ubetko nadu ke kpo ke kemia jung u baki labba ya bagi jubu halaka sengi haka khyrdop ke temple ke bagi khot ba itnat ban pan ke jing ais nei na kita ki belit rung sipo kata ke temple to kani pat ke de jing yathu lingkot sipang new brio na do ke kpo ke kemi na do badang khayu ula de betko bom la banyat te bom la banyat te mla trikam te ngiin tagadau kidan ki brio ba mla ban trekam ki mla iaid mla ieng te ki haban su khrong te ki bahieng ki jung u lani ki perlok jung u man ke sengi ki le bo yo u ha jan kata ka khyrdop ka ba kerteng ka ba itnat lani ha ka English the gate called beautiful te kata ka de ka weni ki khyrdop baki brio ki pajba ki balet sa temple ki ya lingba te ka temple ka don lai benta mari rong sa temple ka don ki khyrdop na sabar ka don kata ka benta ka baki ong ka outer court lani ka plau ka basabar nang ta ka don sa ka bakhama po ka jeli bakhama po sumudur ki circle lightly ki circle mo ka we po jong ka we kaba yardo na sabar sakawai po sakawai bakhama po te don ka bakhama po te bandrung siya kata ka bakhama po ki don ki gate bat kawai ni kita ki gate kadai kani ka gate lani ka khyrdop ka bakerteng ka ba itnat nang ta na kani ka ba Pdeng kani ka coat lani ka plau ka ba Pdeng ka don sakawai pat bandrung kham sepo bat syata ka don lasat tangya kilingdo nang tak sedon kata kecaka ke bekentang tam Pdeng du barang ta la bandrung tang urang ba lingdo bat ketaru tang sisen sisnem ti kibrio ki bale banduai mani ke temple ki yat nimba kani ke gate te ke julong kurkom nadu kitu ki por hadu mentaru keleng jong ke perthai kari India jungi lengi ibha bagi ni ki bakrong pinlap bon sin bikidon ha ki lenti bandrung sa temple la bandai ki mau jingkieng la bandai inoi khyrdop ki syong hang tu mar balei baki brio baki bandrung sa temple ki PYNKHIAH LD kadon ka ke jing so mensim bat kum ta gen dia kendu ki bakrong ki kham kloiru ban ai jing isnei ki kalong ke jing long brio jungi ka mensim ka khamno ban ai jing isnei la sen na dei shwe kim kloi tenre por barung si ke temple ki kham kloi kum ta kini ki brio ki bakrong ki la ban syong kum hitu ki jaka tuni brio
man kasngi ki le bo yu hang ta tho tu ko khot ka balai mo ngawat ka khot ka bar nang ta bau ban pan ki jing ai isnei na kita ki bele rung sipo kata ka temple to tiu Petros bad Ioannis ru ki dang kiu ban lani ki dang nya lingba ban poi segani ka khyrdop ban rung sipo kata ka phlau ka bakhama po ban duwai tekat bagi dang nya enta ki iu ne ubriu tekat khot balai ki thu kata uta habolo yo iu Petros bad Ioannis bakin salit rung sipo ke temple ulapan banyo ke jing ai isnei te kumbau khrong na ki wei ki breu ki bayat nang ta wi iu Petros bad Ioannis ru ulit pan kanu ke jing ai isnei joki te bon sen ka dei da ka pisah mo nang ta ka khot ka basau u Petros te habau lakmi shanya u bad Ioannis ulaong to khmi hangi te Petros bad Ioannis ki iu ne brio bad ki khmi shanya u te bakham keren to Petros kumbaga julong na do basdang tenring ini ba kimsim sakma kia ne paramaki ikum ki Synran Petros bad Ioannis lain nado kabasdang bonsen kia danlang hakikam ki bakarpang bah tewat aku tu kamit ke ba Petros ulan yu JISU yo danlang bat no tu kapor bad Ioannis wi yo so ta kajinglan jong Petros usngap jar lesi dan re Ioannis uklam ino yu Petros kata kajing dei jong ki kum si para banget kalong kebajan hadu kata ban kadonru kajing rap iwe Petros riu briu bakloi ban keren ban nyelam ke bau Ioannis pan uba jar bat uba benia tagadau pinda puli ke gospel Ioannis philop ya ki bejiliu tam ki jing tho Phang JISU phinum lop ki wei pat ki nong tho nu brio bakwa ban sungthu sisai ka tanrai jing long Kristan dei banda duriap ban puli benia ya ke gospel Ioannis nama dei hakani ke gospel bangila banya Synran U JISU kham jiliu shushu dei Ioannis ubala ban nyelam mingi se ka bajiliu jong ka jinget bangin itu bah U JISU ndon di kiwei pat kibrala ban tho kuma tho Ioannis te kadan ka jingrap iwe ukham ya chakmat ukham kren ukham yalam we pat ukham pen khlan na ka jing jar jing pen scam te kia ong kumno yu brio ning kong to bakran de Petros ni ong ning kong ka ong to khot basau te hambau la khmi shanya u baru Ioannis ulong to khmi hangi te menta Petros bad Ioannis ki khmi shanya ni brio kila yo eladi ya ka jing penthamai ka jong blei ka Pentecost men sim bakhoi lawan hiar lo jong ti kila yo ya ka bor ban PYNKHIAH bat kitip bagani ka bor ka dan haki namar la ai haki do JISU bat kim kwa banyat lait nu brio ki ba JISU la ban kerkhuyu nu brio ubala nado dangkha ubam simla banyat bonyo ya ka jing kerkhu jong JISU te ki kwa ban ai hu ya kata tiuni ubrio pat abo pet ki aba ki ong mo to pet sangi upar khat thrai ki don ke bakham kodor ban ai ke pisah mo te uda lese ha dono jung tu la sngo ni la kermen ban yo sibun ma nomor khamduna lagi pat ba ki banda keren gumta tenrei belai Petros Ukraini kita ki kentien khnang bo ni ubrio un pna jingmot chwa ya ke bon sakran yu
To kai ka bau kran yo ni ubriu ka dkhot ka bas riu Ndrei Petros ulaong karupa bat kaksiar ngamdan ndrei yak bangadon nga ai hami haka kerteng u Jisu Kris ubana Nasaret to iaid te mari bau ni brio habau la sedang ban pet sisa de khmat ban sngap ba ke ibu Petros dan banong Petros uang ngimdan kaksiar la ni karupa ban ai hami telese Maria yo so kata tela la do cikermet mo kemilti banyak pisate tenrei Petros pat jai ukran ki kentien ki babuat pad uang ndrei ya ka bang ngadon nani ya ka bangidon ya ka tangi ahmi kai kata ka bagidon kidon ka bor ban penkhiayu ka bau trai suhi ulai ki tinang ta usong gumno ha ka kerteng u Jisu Kris ubana Nasaret to iaid te uni ubriu ka ika bekordor da yo ka rupa ni ka kser ta ka por sibun kodor bonyo banyak no kodor bunyak jam ubriu buplin nado dangkha ki brio ki para brio ki iaid man kasngi ki iaid ki trei ki kita ki leit kat sebagai don kam leit mau haju ben hangta bola bo yu dan hangta te yau ni ubriu kam kodor kalat banyo banyat biang banya ka kser lani ka rupa ka bagi paitba kilaban ayu te msimtho banya sifang kai ka ba yat ling ba ka dono jung ni ubriu tambangi sungtho marsen ong u Petros baka ka bangi don ngan ai hame ni ubriu dan ke jingkermen ka ba khamalor menta ban daul Petros long to iaid ula suthu menta baka deisha ka ba kodor to ki dan ki manuscripts lani ki jingtho ki batan rai ka dan ru ka kentien to ieng to iaid hang ni ka translation ka bayo ka Bible khasi te ka dei nda ka baong to iaid ten rei ka dan ki manuscripts ki baong batho ni berikut bau Petros uang yu to ieng to iaid kumbau trai Jisu por PYNKHIAH yu pangyap siliang uang to ieng hai to khi lani to ieng mo to iaid to ra ila ka jingthia but yo to we ru brio uba dan ka jingdkoh hu to bengi pulih kini katayo bladam tikata ka dei ka jing ai tamban rei ka por bagi PYNKHIAH ki ong ki kentien habas dang ki ong ka kentien isyong bet to yang to ya wong yu Petros ha ka keteng u Jisu Kris ubana Nasaret balei ong bana Nasaret namar ba ha ka to ka por ki brio kitip bau tu bala syak sadar pna tu bala iki kamba udah Jisu Kris uba na Nasaret namar ka kerteng Jisu ke bun bah pedeng jiu ki bun bah ki badan da ka kerteng Jisu namar kamut kade kerteng ka basung tenat unong penim lani ka jing penim te ko mangi just tenat mo ban ai kerteng de kerteng ki ba kenjam sim te kum ju ru bun bah ki jiu ki ba lesi kadan ru ke jing sngo kermen bau nong penim nong pelaj unwan no tiki ai kerteng ki khun Jisu te bekinla ban penyefer la tip yo tra Jisu kumuta ubana Nasaret te ka jing PYNKHIAH jong ki yo ni briu kam dei da ka bor jong rei dei ha ka kerteng ke jong Jisu haba ong ha ka kerteng ke jong Jisu kam dei basu kumbale majik mo ong su jer kerteng ino mo kumbakile kini ki buan kita ki bala jadu la oh kerteng ta rei kani ke dei
ke basim ya kata ke ikhtiar ke bau trai Jisu la ai ki ke authority kemat ki ong hak authority ke bala ai ngi do trai Jisu halor ke ikhtiar ke bor bala ai ngi do trai Jisu ngi penkhia yeme lani toyang toya te pi wela jen wela ong hak kerteng kemat ba mdei syo maki ndrei deuta ubaki jer kerteng ubalong unong penkhia ambassador jong kari India la dau ya keren bot ambas bahaya po ya ka sarkar ha kanu kari jong perthai sibu ambassador badan Japan ya keren ni kanu ka kam bot sarkar Japan usa Tokyo la se dan ki kam ka sarkar India ka kwa ban ya ubun nai haka bedai bat ki jingadai bat kari Japan tu len tu keren wong Ukraine mdei bo Ukraine naga bor jong Ukraine naga jing put ke bor jong ke sarkar India EU bon Ukraine ke kemut kumtaru habangi ong hak keteng Jisu tiu briu uba penkhia sisa kumu Kristen udai uba penkhia hak keteng Jisu tenrei lada ubriu usdang man ong mga penkhia mga ngaduai mga penkhia mga kumta terter kata kamut ulabu ya ke keteng Jisu serut ban tikna syu upen khia da ka bor jongno ta kisngi jongi dan bon kinong penkhia ki bakam ya ke ikhtiar lani ya ke buram seladi ndre unong penkhia obsisia tu kun mau bu di tang syakri berit bodu pendap ya keniru nemarba upha ukrat badu bula banle ya keni kamru nemarbu ai boru kenrat ndai bula naladi kalau ngejing kai ke bakrau yang ai pi mo ki apostol dadangi perkhat ya ki kom ki runget kila dai ki number 1 kini khadar ngut de perkhat liang juga balang kan tong ngi keren ni kitu kiwe pat ki kiriu khrau jung Bible kum nadu Abraham Moses bat kiwe Daniel Joseph tenrei kini ki khadar ngut ki apostol ki lalong ki ba hakmat do de maki ki bayo mani kendo markhamat bu trai Jisu ki bayo sngowi ki kentien jung uru markhamat te ki lalong sisa ke kerdan ka bakerpang bahai ki ndrei ngi yang ni bakim sim selade ke buram kiong haka kerteng Yesus Kristus haka jing sisa da pipule ya ka kitab jing pen pau ke bala tho hi do Ioannis bo pau trai Yesu u bun tho usu dictate by trai Yesu u bun tho haka ta ke Jerusalem ke batmai ke nong ba bakhu haka beneng ke batmai ke khando ke batmai kedon uput sorong jungka la ai ki jing thau jing wa kal nong ka ar huai kadon khat artli ki phalor la ne ki get but khat artli ki rishat laitli namingi laitli nasabngi lai na setai lai na sethi ki rishat but ki khyrdop ro khat artli lai na sikwe kaliang hak halor jong kita ki riset dan ke kerteng jono ke kerteng jong ki khat arngut ki apostol halor kita ki khyrdop dan ke kerteng jono ke kerteng jong ki khat arjat jong ke jat benri Israel kamut ke kerteng jong ki khat arngut ki apostol kaya isa kum ke ki kerteng ki bakerpang habong riset kamut nongrim mapen skema mi ka balang tedai halor kini ki khadar ngut bo trai Jisu ulate ka balang poet lam khmat du hi dok Petros mo tadi kata kadai ka bangi ieng ni nang ta
tangkata kedekot banyo ke tu syu bat ula sim ya na kakti kaman bat ula penyeng ya te kumni ru ki kejat bat ki mat sola jung ki lakhlan dihning i ya ka jing penslur yu ne brio jing sia ula yo ka jing penkhia dan rei ban penslur yu la se nomor 4 jiat menu ka jing em jung tip kumno banyak ki si penyeng yu ki kersan yu ki tan yu ki kiti hadin kata yu sngau bakabor kelawan haki kejat ki jung kimat sola jung ta jayu pat nanta tekot ke ban pra badaba ula kenrong jaj ula ieng bat ula sedang iaid bat ula leit rung lem bat ki sepok ke temple udah iaid udah sit bat udah yero u BLEI te udah iaid udah sit bat udah yero u BLEI walking and leaping and praising God. Jidon ki Jingduwai chorus ngam tip ko Jingduwai jungi kadan deh dah kasih. Ne kumna walking and leaping and praising God. Tengam ta. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Kumta muga so mama bingam kun mau tek iktian tambah kalong kumta kesur. Tegade ki Jingduwai chorus ke ba bon keleng ke perthai ki kestan ki sngutunat ba ban ruai. Phang Pdeng ki JINGPYNKHIAH yu nu brio betko. Nang ta ulet yu nu brio. Bat ula leit rung lem bat ki sepok ke temple kata kadai ke ba ulet. Baniro u BLEI ban rung bat ki se ke temple. Tang ba ula kemen bala ya JINGPYNKHIAH nrei kwa ban aingo u BLEI ban yero u BLEI berkata kadang kapau bau leit ban rung nam bat ki se ke temple umpat kerke ban jathu no siang ban merek no wud siang nong ta pe ngalah khlan nrei wan show BLEI ningkong leit rung shwa se ke temple kum utu brio nagi phungot ki bepang yang tholi kan mau we naki taru unong Samaria ukenja Samaria mo ong wan pai biang siu trai Jisu bad hakalanti bu wan pai dalam wan pai no lingdo bani ai kita ki yegi jing ai ki badai siu lingdo yero u BLEI halanti lanti ki brio ki sngu yu dalam poi ho trai Jisu dam ungu krup bo kistajat trai Jisu te kani ke ju hingi ipat honu brio kadai kadang jong ke jing sngungu u BLEI te kalong ke nuksa ke bakrau yang ai piru nang ta ke khot bakhandai bat ke besipo ke khot bakhandai ho besipo ke thu ingi kumno pat bakata gani ya ki pajba ki badan hangta baru pajba baro ulu i u bau yat bat bau yero u BLEI tapi ki pajba ki uyat kali kedang bala penkhia yu uyero u BLEI kemat bau ni brio leran ban saki bade u BLEI la penkhia yu dan kanu ro kejing atatin bade u BLEI simong bau penkhia Petros bad Ioannis singa namar yu sngo iki baki ong haga kerteng kejong Jesus Christ ban Nazareth kumta uru ungen bade u JISU ban Nazareth bala penkhia yu nang ta kedekot besipo bat kila itu yu bolong uta ubajishong banyo ke jing ai isnei hakata ke khyrdop ke ba itnat jong ke temple tigi breu ki ba leit temple man kasngi te ki man kasngi ki itu ba ni breu de bat ko silenter deu ba la banya banyang tapi kani ke pensisyaru ba kani ke jing tho kam dei ke ba syuthau la ban syuthau mo breu la ban fake mo ngi ong ni kisngi la ban fake kum bud ko tang ban syu la men ban ong ba la yo JINGPYNKHIAH nomor ki jagum kita ni kisngi ki jongi den reuni te
upai ba utip ba budeu badeko nadu mensyua te nang ta ong u JISU tikila dam daga jing sngo phla ba daga jing sngo lengo ya kata balaja u kini ki pai ba kila lengo kila sngo phla te namar kani ke jing sngo lengo ke jing sngo phla jong ki to lese koi pat kapor yin sepuli pada kawai Bible study kata tekam desu ke bedai kani ke phang jong ke Jingduwai ndrei ini ke de ke kabu pat yo Petros badu Ioannis banyalap kita ke pat ba te sungba ban puli daladi ya ke pat ke bejahdian adu ke dekat ke bakhat wai hadu ke bakhat du jong kani ke nong balai hang tu pin isu pan kumno baki haba jage ke simye ke kaburu balingba kata ke jingja banya thu iki brio ya ke khubor bha jong ke jingpnim ai lai i ke jingpynkhia ya ke document menta gi thu ya ke jingpynkhia pat ya ke mensim te kapor kam sha ngi ban puli ni khot bakhat wei tar ringi yo sibon ki jing hikai ladangi la ban puli kini ki jingtho ni tikata dei ke ba ja tebat hoi kam de kani ke benta ke bong new brew ban ong ba uduai na ke benta ke banyo jingpynkhia new brew tu lipan jing ais nei mo tenrei hake jing bom tep uyo man la ke bakhamba te mangam firu nadangi tep tang ban kerpat na u BLEI wat dia ke bangim tep bha mo bagade ke bakhamba ngiru tang bangidang wat dia ke jingrap ke jong u BLEI ula ban aingi da ke bakhamba sisu bannya kata ke bangingi pan te ke Jingduwai ke longgom ta bangi penmlen ne le de banduai na gemta ki ki bangi sotho bangin pan u BLEI ngila banyo pat ki ba ngimpoi perkhat ki belong haktin pareng unexpected u BLEI ula ban ai na lo jong ka bangi pan kata ka de man jung ban ker khuingi abangi ngiyai phai su banduai tayo pidon gno ban nikli tangin khandiat por ka dan ni bangi le ta video kan kam sha nga ban slam than ta hoi ba ha hoi tapi ko ban batai biang sifang ke jingkhenya ka por mo long ki jiu ha tu ka por nga wan mentaru nga so kadang dan hi preng jungki bagi khenya ke jing sedang jo kasngi ke de ka por mstep ka pon ri bejim step ta kemun da lapoi khna beje te ki kadang dei lai beje yangi tla de khna beje Vistu kita dalapoi khadar beje yangi yeki dang dei kan no dang dei nru beje dalapoi yangi lai beje men miet lai beje jan miet yeki kadang dang dei kan no kapor kadang dei khanda beje Stuem Pistu kata ha ta kani kadai kawin ka khyrdop pat dia ka balakhot baitanat ndai baka kadon la ka jong jing itanat tamal ai keteng rusnan da ka khyrdop baitanat tikani ka khyrdop ka la thau ya ka da ka jat tama ka bakham kerpang ka bakiong yo na ka Korint na ka snong Korint te ka Korint ngi tip mahamo kadai ka wen ki snong bo apostle Paul jalap ka dan Greece but tho artli sithi ba jrong ma segani ka Balang ha Korint te ki ong ka don ka tama ka bayo ka tama ne ka